Haga jingla kai Indian Premier League haprenga Chennai Super King Persia eka Lucknow Super Giant. Haba pai syakra ke jingla kai ka Kenhun jong MS Dhoni ka CSK kalamat eka Namrem hadin magala syak pendim hakmat ka LSG da pra weekend. Bad haga ke jingla kai kapten jong ka LSG UKL Rahul ulala berkamai prapeu Aron haga ke jingla kai. Haga jingla kai Serie A prenga Cagliari Persia eka Juventus. Haba pai syang na kecing lai kai baro artli Kenhun kia khai damar argol. Badi aga gol penya khai jonga Juventus layo ban tiap Lyngba ka gol jonga Cagliari aswa ban kut ka jing lai kai. Kata haga minit ke ba prap nyau. Haga jing lai kai Indian Super League quarter final hapring ka Odisha Persia Kenhun jonga Ivan Doling ka Kerala Blaster. Haga ne kecing lai kai baro artli Kenhun ki Khlem la abat penki jar hadu bukut ka Kela step. Badai haga Kelamin kata haga minit ke ban riu phnyau ka Kerala Blaster ka layo ban tiap ya gol ka baningkong haga ne kecing lai kai Lyngba Fedor Henry Hashwa ban kot sya ka kendai minit kata haga minit ke ba pra phnyau ka Odisha ka layo ban tiap ya gol pen khai Lyngba Mauricio ban Lyngba ne ka gol hadu bukut ka kendai minit baro artli Kenhun ki khai tamar shi gol badai haga extra time ka ba lai minit kata haga minit ka ba kendai pra ka Odisha ka layo biang ban tiap ya gol pentam Lyngba Uisa ubre urang ele kai na Jela Mizoram badai lemang ne gol la pelong ya kirang ele kai jong ka Kerala Blaster baki Khlem la ban siukul yang hadu bukut ka jing ele kai aga baga Odisha kala job da ar la ka wei haga ne jing ele kai bari Rung sya ka semi final haga sin ka baningkong haga jing ele kai Saudi Pro League haprenga Kenhun Ronaldo ka Al Nassr Persia ika Al Fayha Henry haga ne jing ele kai Cristiano Ronaldo Khlem ele kai Haba pai syakna ke jingrai kai ka Al Nassr kala khori ka nam job hadin bagalala pat lim ka Al Fayha dan laila ka wei pada haga ke jingrai kai Sadio Mane ulayo ban tap argol nak benta ka Al Nassr kata haga minit ka ba nyau penriu pada haga minit ka ba prapu ar